Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Shillong, it's been too long. It's Ronan Keating and I am coming back to India. Finally, I will see you there at the Cherry Blossom Festival, November 19. The smile on your face lets me know that you need me. It's the way you make me feel. It's better than I've ever known. Kumban chupan kan maru ipi baro ba ngala tho ya ko wege ka complain ke jonga siapo ka Meghalaya Human Rights Commission but mardor hi ka Meghalaya Human Rights Commission kala simkhia ya katu ka ya kani ke jing tho ka bangala ai ban pej hatu la don em kata ke jing pen khen ya ka hok long briu man briu le ni kata ka human rights ka baki ong de tin nong wei ti ngasutanat baka Meghalaya Human Rights Commission kala sim ya kani ka case but menha ka khatlai trik jong u banai ba shipau jong mentau snem ka Meghalaya Human Rights Commission hadin ba kala pej benya ia kata komplain ke bangala tho bat bala ai ti kala pha ru ia ke jing tho siapo ka office ke badai jong u Assistant General of Police Meghalaya u Dr. SR Marak u badai u MPS but ngelai bahang ni ba u Dr. SR Marak MPS Assistant Inspector General of Police wala pha ru ia ka reply na kaliang ke jong u halor ke bai ha ka bai dei bat ke tu jing ja ka bala ja hapo thang sky ti shu ha ka khatlai tari ko mangalong ipimentan baka Meghalaya Human Rights Commission kala pas ya ko order leni hukum ka bala tho ka bala ai bat ka bala krenshai halor ke tu ka jingja ti hadin baka Meghalaya Human Rights Commission kala ai ke tu ka jing pentip sya ka Meghalaya Police baka dai ban submit leni baka dai ban pha ya kita ki report ke bai dai bat ka tu ka jingja ti mardor hi ka tanat pulit u kala le ik bronkam bat ke ik bangakwa bonong ni kalong ba ha ka tu ko order ka ba lapas ka khatlai tarik ke laong ba ki member le ni ki khot jong ka commission ki laong ru ya u Deputy Inspector General of Police ba un pha ru ya u Superintendent of Police jong ka East Jante Hills District ban ai ya kataka ki kadit status jong ka case ka badai ka number safusan open bracket pra close bracket arhajar arfulai under section shispa saufulai shispa saufusau shispa saufusan but shispa sanpuar IPC kaba la register case ha ka bai dei ba ka tu ka jingja ti kat kum kani ka report ka ba la submit da ka office jong u DGP syaka Meghalaya Human Rights Commission ki dan ki kat tu kat ni ki bentah hang ni ki banga kwa ban kedau ha ka ba ki nakaliang jugi pulit ki la krenshai ba nakaliang ku jugi ki claim le ya kata ka baki ong kata ka human rights violation le ni ka jumpen kenya ka hok long briu man briu ti kumbangan puli ka kumbaka long in conclusion it is mentioned that there was no human rights violation during the hearing of Topsem Simen hearing. All precautions and legal procedures were followed by the detailed officer personnel section 129 of CRPC kabakren syai bakamdon kanu ka jing le to met ya kipat ba kipaya protes leni ke baya persya ya ketuka public hearing tu kesengi hende ke bangakwa banong kalong ni ba kat kum ki evidence leni kat kum kita ki sebut kisaki satar ki benglai lengba ki video ki bala penmi deki press ki press leni kilat pathai khubor jong ke jela Meghalaya ngelai ba hang tu kaladon ke jing kulmar ha ka baki ki pajba kat tu kat ni kila syasyo bat don ru ki bala mensau bat kat kum keni ke report ngan shu batai yupi lengkot nganom la tarai bangan puli lut kum bakalong nomor ka bun pitch ba ti ki ong ba ki pajba ki alum ha ka tu kesngi ki pha de ki klung bat ki kenthei ban yaj na khmat ban persya e ka tu ka public hearing hende kat kum ke jingi jungi hapo ki media pada kamlong gumta ka shulong be bakidon be kirang ba ki kenthei hoi kidei bandon nomor ba kidei ki nong song jong ka tu ka thai hi ki ba persya e ka tu ka public hearing ka tu kesngi hende ban ong ba
ki pajba ki pha de ki pha de ki klung bat ki kenthei ban yang nak khmat ban persya e ketu baka sami ke jingkulmar baki persya kom tu baka sami ke jingkulmar kalong ke ke ba om syong dong rim om syongnya namar bangi i kat kum ki video clipping jong ki babun teli ki social kini ki media houses lani ki lat pathai kubor ki la pen ishai ba ki klung khna ile kam kim don ki don ki rang ba bat ki don ki kenthei khna Henry ban shubom ban shutit iki longkumi ban shubom shutit iki pajba kum tu ki ba persya namar hakari pesensyar pajba ngi don ye kata ka hok bangin demonstrate la dingin persya la dangi mi hab bat kanu ka jingle na kanu liang namar ba kum mangalong ba kadai kari sensyar pajba Henry ban ong pede ba ki pha ki klung ki khna kata kamla ban long namar ba kisaki satar ki kedau da kumaipan te shushu ke ba ngasngulengo hangni kalong ba ki pulit na galiang kejungki to ngiburom yu pulit beli ngiburom nomor bedai makihi kiba pe ka shong suk shong sngan jong ka imlang salang Henry ban shubom pathari ki pajba ban shu tit ban shu pen ban saw yu ki kalong ke ka bom shongnya te halor kani ka report ngakwa ban ong kani khndiat ba kilap ha biang shenga ki ong ba shwa ka khat riu tarik jong mentau benai benai nai wing kan sadon biang sa ko wei pede ka hearing na po kami Meghalaya Human Rights Commission ha ka ba ngaru kan sa submit ya kini ki ya kita ki counter leni kita ka reply leni ke comments ke jonga ha ka bai dei ke tu ka case ti nakaliang ke jonga ngandang yai budien batru ngakerpat iki pajba ba kung mga laong na do to kopor bangan saya budien igini ka issue bat igini ka kam ti ngin saya budien syusyu te ka banga kwa monong ni ba haba ki kung mga laong mentan baki pulit ki don ya ka hok banyada ya ka hok ya ki pajba aba ka ja ka nu kulmar Henry ban le to met iki pajba ban shu bom ni kilati ban shu bom iki ban shu kawang tear gas ha ka ya ki pajba ki bom dei kita ki arm civilians mo kim dei ki balara lupa de kita ki tiar pen mensaw ki pulit atau ko porngi ibai ki briu ki ba klemra tiari eru ki bom ki doni ti wi ki longkumi ili bel asya bom tang baya ya po surok tu kat kum ke video ke bangilai i te kelong ke jipen kenya ke human rights lani ke hok long briu man briu bat halor ke ni ke benta na keleng jungai rungen yai but dia ni ke ni bat ngin ya kun bat ngin ya le ke ni ke kes hadu banda bangin da poi sya thong te shushu ke don hang ni ke counter allegation jongki pulit ki ba ong ba don manore ba penshit te ka wei ka kwa ban ong ni ba ki haba ki pajba ki mi syakmat ban persya ya kanu kumba ki jule ki por ki barim mensyala da don ke jing persya na kaliang jong ki pajba ya ki public hearing leni kata ka jing khot ban wan lang ki pajba ban pensngo ki jing sngo jong ki da buram hadu kata-kata lada ka don kanu ke jing ya bam ya suthu jumut leni ke jing bam ya syai ki pensange ka public hearing kilajah bun sien hakiti ki karkhana sna do bilat ki ba don po East Gentle Hills hakbala da upajba umon ki pensange mardor Henry hagani ka report ke bala ai de ka office jong u Deputy Inspector General of Police haba kilabu ikata ke jaka ke bakin ya pelong ke public hearing Henry haba ki pajba ki wantur syata ki pen kut no ke public hearing ha kata ke jaka ki pelong no ke public hearing ha ko we ke jaka ke ba nakaliang jungi nakaliang junga ngasulong thamunai kata namar ba sisin bala sisin bala don kejing persya kidai mardor ban banom penlong syu ki public hearing ti hangni ki don ki arlai teli ki points ki bangan hap counter leningan hap pensyai ngan hap tho sya Meghalaya Human Rights Commission ba ngan counter igini ka jing igini ka finding leni ki inquiry na kaliang jugi pulit but ngin sepet ka Human Rights Commission kan le ayu ha ka baide bakani kumtang ka kerpat ya ki pajba bakin long ki bayasya namar ba sisin migala ong ban le ikunu ka kam ngin penkut haduk bakan dekut te ngin yo ke jing bisyar ka bahok namar ngi im ha gani gari lai lui ngi im ha ka democratic country ha ka baki pajba ki don ka hok ban persya lada ki don kinu ke jing bam hun na kaliang jungki kumtaru ki nakaliang jung sarkar nakaliang jung ki pulut ki dei ban burom ya kata jing sko jung ki pajba shushu ngi iba ki video ki ladon kitu ki katu kat ni ki berpenshit mo ki berpenshit ka kalapau syah po ki hapok ke social media baki don ki berpenshit te nakaliang jung ki pulut ki lale ayu halor ka tugo benta ban ngan sawat laningan sa tho ha ka bai dei bakani ka bentaru te sa sisin ngak sutanat baka Meghalaya Human Rights Commission kala shimkhia gini ka case bat ngadang kermen ba kan don ke ka positive outcome lani kan don ke ka ba
kaba sultanat kaban mi na kaneka jing ai rai jong ka Meghalaya Human Rights Commission sa sisian nga ai khublei ki dekhot ki bala treasure hem jong ka Meghalaya Human Rights Commission ki bana kapor sa kapor kila yarap ya ki pajba ha ka ba ka hok long beriman beriu jong ki kasyakta